Ka Meghalaya Cements Limited thang sky kalabe kamno sendon yaki arngut ki he ka Topcem bakan shot yaki pulit ban bom yaki try jala ha ka jing yaki ban persha ya ka jing thu pen he karkhana jong ka ka company pen mi dobilat ha thang sky ka Meghalaya Cements Limited thang sky menta ka sngi ba ar ka ar phau khandai tarik nailar ar haja ar phau lai kala pentip balaweng kamno yu Arun Kejriwal AVP Corporate Affairs bat ya Umesh Yadav GM Mines kani ka jingweng kamno na Meghalaya Cements Limited ya ki arngut kadairu hadin baki kan hun seng bhalang bakan thup na du ka KSU HYC Hito JNC HANM kinong tray trajala jong ka company na lor kiwe kila dawa bet badeban weng kamno ya ki arngut halor ka jingkan shot kran ben bat maham ya ki trajala kumban kadaw hangni baki arngut ki he ka Topcem kila kan shot ya ki pulit ban pha bom ya ki trajala ha ka jinga kulmar kabala ja ha ka public hearing mana ka ar phau saw tarik nailar ha thang sky